ban pen sutu paj baki jingdi duma ne secret kumju uru ki jingdi ma pen bu aj kalong ka basniu ne kta ya ka jingkoj jingkhya haka arpusau tarik manai me 8,000 arpu ar ki khanna school jong ka patar khma government higher secondary school ringkat kinong hikai jongki kilayat rally ha patar khma station ringkat ki jingtho ki batho kumne. Smoking is injurious to health, but save your living, save your life. But kita pertaru wat di duma hajaka pajba, but kumjuru rat dingkong ya ke jingdi kibapen bu ai. Hey!